jur yu niu badeng do todong sideng klik sungu baha lada melakwa than ban kamai sparaha hadu kata-kata na rensan social media de kabasuk ke wat denti da kumui pat wasim ya ka kerteng jonga wat penmi ya ka kerteng jonga bat wat tobria wat ton bunam ya ka nam ya ka kerteng jonga sungu baha lada mekwa ban kamai spa lada mekwa ban kamai tengka kamai pisa na ki rensan social media sungu baha wat penmi ya ka kerteng jonga lada nang ne sakmat ngayu sungu ba me penmi ya ka kerteng jonga kumba mekwa kum tahingan lepat hakata kapor wat wan kunno yang pat sakoi pat kumba meong baki nong bu jonga ki followers jonga ki jutim ki jutla ki jut comment ha ki comment section jong ka video jong me om bang bapa mangamo wat kunno kulmar namar ka jingkeren jingle jingkam jong me dei ki wat ki temen beri wat ki rang ba beri wat ki bati beri tu bleu itu ki adom ki abitar namar ka jingkeren jingkana jong me ka jingjurong ka telit jong me kala long sabab alat akan ka jala akan ka imlang salang jongi pa judon weru youtuber lane ki nong mikmat lane ki nong aiktin lane ki ba le ki ba yaj akirin san social media ban keren kumba keren mame ka jingkeren jong me kala long tomet sabab alat wat lade ya ki kentei ne ya ki kun samla jong kan ka brini trap mem don chu kata ka burom akor mem don chu kata ka jingte lakam ya ka telit jong me mela long kum tuk so lan mela syukren labla ka sabalap mela syu pelat mela ka telit la jong ka sabalap tang bamdon ban mi khmat ban keren ban hikai lane ban persa ya me kat urang ba breu me mendai ban stu hi dalati beli ki breu kim kwa ban keren beli ki breu ki isngap e ki jing keren jong me kat ba mele kat ba me pen sngow lane kat ba me pen mi nala ka telit la jong kini baro ki jing keren jong me dei kalong sya ke ba pun kata aga imlang salang mendai ban perkhat ba syu ban keren perkhat bahas pasen kadang penjam kadang sengap kadang ailat deh kata ki yale ban yu nakli ban kiu klik ngai ya koi ke video ke bala post do badeng do todong ula syukuno kon to direct yang hana bangala berngem yu ngan penyap yu ngan le akum bale ki ISIS yu klaim ki saki sabut ke babet ke babyang ula syu penmi la syukun to kono ya ke kerteng jonga kane ke nakaliang jonga ngapen rem jur yu ni badeng do todong klaim jabiang akhirnya kesini ngam don por hire ban page mobile nomor beli ngabun kam baha kumba video atip banga kajing bela junga kadai kakam nyak rong ya kane kadai ka season mah banga bun kam baha teng teng poyeng ru hadu dalamit lamit